Hooid ken, nga la rai kut bad phi haduh ban da shong thait sha lum. Kine ki khun ki dei ki jait kynja jong phi. Nang sumar, nang ri, nang pyndap ma phi. Nga la leh. Ka jingjynjar. Tangba leh kumno kan haba u briew um don shuh te ka mon. La ithuh naduh mynno hi. Da u ai bai khaw ïa ngi ha ïing. La long thik kumba kawang khaw ïa ka syiar. Shish. Ba dei ha kum kane kein ka por ba ki para kynthei jong ngi kiba duna ka jingmut jingpyrkhat, teng teng ki kum shim te wat ïa ka rai kaba bakla ruh. Hynrei ma nga te em, U Blei lyngba ki kmie ki kpa ki jong nga u la ai kine ki kti ki kjat jong nga kiba biang. Ngan trei shitom bad ngan bylla dukhi beit na ka bynta ïa la ki khun ba ngan dup pynheh pynsan ïa ki ha ka rukom kaba biang. Nga tip shai ba U Blei te un ym ïeh noh hi de ïa ngi. Wat lada u briew em u kloi ban ïeh. Bei, bei, balei phi shong sngewsih kumne? Em, ngam sngewsih re khun, ngan sngewsih dei na ka bynta u briew. Shu ngan ïeng noh, ngan leit pynbiang bam pynbiang dih ïa phi ki khun. Bei, balei i pa i phet kumto? Ngan tip shaei ko khun. Tharai dei ba im mon shuh em ban shong bad ngi. Bei, i pa i phet kumto ong, lashai yn sa shah beh ha ka masi. Kam em se kata ruh. Ïa, leit bam ja noh ngi ïa. Ïa, da. Jingim. Naduh ba nga ïa shong bad kane kaba thymmai mynta la tam ïa ki lai bnai. Ym ju don por shuh tang ban ïa shongkai ban ïa khunkai paralok ruh. Naduh dang step haduh da miet. Wan na kam bylla sa ha ïing haduh rut. Duh jan ki nep ruh hap sait hi. Ba to. Ba ïeit thymmai tam lei lei. Ba ka ong hap leh beit. Oh, sha la sha hap leh mih sha bang. Nangta tu pisa beit. La dait shi dait ki ong ban thied kata jaka. Ani. Ong ngan leh beit. Sei lut tu pisa. Hun la pynhun beit ïa ba ïeit thymmai te. Ïa ïoh ba don ka jingïeit. Ani, kumno kein nga leit ïakynduh bad une u tymmen. Tang ban ïa thiah lang ruh, ong kumba thiah bad u jingtylli. Tang ba to, ngan ap shitom beit, tang ban dep ki kam ki jam baroh. Tang shu dep kita ki kam ki jam baroh te, ngan throw beit ïa u, kumba throw bol ki nongïalehkai bol. Ani, te small poison shongkai hangtai da. Da ïa shongkai marwei marwei hangto shuh peit jan. Adi. Ai small. Small poison. Adi. Small poison. Oh, phi la wan. Te phi pyrkhat kumno pat tu ka kam? Oh, ïa katu ka kam aïu to? Oh, katu ka kam ba ïa pyrkhat ban thied jaka ïa phi. Oh, nga dang shu wan mih mynta mynta na bang hi ïa kata kata hi. Phin khuslai leh ïa ma phi ïa kata nga la tip hi ma nga na dong sha dong. Ïa sngew. Phi shong sngewsih la ïa phone noh ïa kata ki trai jaka ta. Ban ïoh ïa pyndep kam noh la ka sngi Saitjaiñ. Pisa leh ka la ready. La ready na dong sha dong. Ma. Don tang itu hi pisa. Ba la kan shaw kan diap. Ba la bylla shitom baroh shi katto. Mynta pat ngan sei lut ïa katu pisa. Ngan thied ïa ka jaka ïa na bynta jong ine. Da ngam thied ruh tharai. Ngan kyntait ïa nga. Ngan leh kumno kein. Mynshuwa ha i lok barim. Ban thied doh. Shi pawa ruh nga pyrkhat arsien laisien. Mynta pat ha ine te nga hap sei lut ploiñ ba nga don. Ba to, ngan thied beit, ngan tai ba ïeit thymmai. Oh, balei phi pyrkhat kumne? Oh, em, nga mut ong ba phi ïeit shisha em ïa nga? Hooid. Te phi ïeit haduh katno ko ïa nga? Peit, ka jingïeit jong nga ïa phi ka long palat ba ngan ïeit ïa kane ka mobile. Kumba long ka SIM card ïa ka mobile, ym lah shuh pynïakhlad. Oh, kumta se, ani nga sngewtynnat shisha shisha. Ai kti hangne kata. Ym tip shuh ïa une u tymmen ba ha ka mobile jong nga Ka long ban thep ruh ar tylli SIM card. To kata, ngan leit tiew shuwa da ka sha mo, ngin ïa dih sngewbha kan. Oh, ka long hi kata ruh. Ba nga ruh ngan phone noh ïa i trai jaka. Ban pynbeit na la shi sajan. Hooid, sha. Sha. Hello, Bi. Oi, Bi. Phi leit ban kynduh ïa nga kine ki sngi? Oh, hooid, lano. Ngan sa batai ïa phi mo, ngan sa phone nga. Lano. Ta, ta. Ta, ta. Are? Namta ba ïa kren briew. Huh? Nga sngew ka sur, ka sur jong i lok jong nga. Bai, are, teng te ïa shong pat. Shong kai bad shynrang. Nam dei phi lok nga te. Lok nga. Dei khynnah samla nano nano wan shong kai shane. Shong ngan peit ha ïing. Nai tai tymmen nga ri ym don ha ïing. Ha, sngew kata ka sur te. Ka dei shong leit peit kham te jan. Ni da peit te i kum tymmen jong nga. Nom te ki ïa kdup bad u. Rang ïa u to. Rajan. To ngan leit shuwa noh nga ma. Bye bye. Hah. Oh, balei phi ak kyndit haduh katto katto. Acting pynban. Tang shu ïohi ïa nga. Ïathuh wut. Briew aïu tu ba phi ïa kdup mynta mynta ha khmat jong nga. Mut ngam ïohi. Naduh mynne nga la wad ïa phi. Hynrei pleng. Phi dang don kum kane ka jinglong jingmut mo. Ïathuh wut. Long, phi la sdang mushlia se ka secret job jong nga ruh. Phi riew ei. Ani, ani, nga la jan kyllon. Phi ong kumno? Phi dei uei? Ngam don hok sa ban kren ïa phi. Nga dei u lok jong phi. Kumno ngam don hok sa ban tip ïa kita kiei kiei ki jingleh jong phi baroh? Oh, phi kwah tip ïa kata mo? Te sngap. Uto, ym dei ruh briew aïu aïu ruh. Phi kynmaw em ba nga ong ïa phi ba nga don phone lypa arngut? Dei uto kan u kpa ki phone jong nga. Oh kata, ka mut phim ïeit kein ïa nga. Phi dang ïeit ïa uto hi, kpa ki khun jong phi. Ïeit, ngan ïeit ïa phi tymmen. Ba la jan leit shong thait ïa phi sha lum. Ïa ha te bad nga, ba pynma ba dang 20 snem. Ani ka jingshem. Te ka mut, balei kein phi shu kular kai ïa nga ka mut? Oh, kular. Phi kular lei nga kular beit. Tang ba ngan ïoh ïa kaei ka jingthmu kaba nga kwah. Hynrei ha nga lei, phi shu long tang kum ki dila plastik, ngan shu use, shu throw beit. Dam dam tang shu, nga bret. Tat kumta, ba ju wan leh smat hangne ha ïing jong nga. Kylli leh smat sha ïing tang la jong. Hangne te em. Oh, kren kumno mynta? Haba kane ka ïing ruh nga pynshna ma nga, jaka ruh nga dang pynthied ma nga. Balei phi leit kren haduh katta katta? Hooid, phi pynthied pynshna ma phi. Hynrei ka pata pat, ka kyrteng jong nga em. Kam dei ka kyrteng jong phi. Te phi phim don hok re ha kane ka ïing. Phi dei tang trai ba khlem jingthoh. Hynrei nga pat nga dei ka trai ba don jingthoh, don sakhi, don ki kot ki sla. Kumta phim don hok re ma phi hangne. Hooid, kane ka ïing nga pat nga dang pynshna ma phi. Lada phi sngewbha te, sla ka sla ma phi, rah lang. Kumba, lada phi jot phi ka jaka jong nga, phin biat ruh. Ko jingim. Ani. Mynta nga la sngewthuh pleng. Kine baroh ki dei ki jingbakla jong nga hi. Naduh ba nga la leh beiñ ïa la ki doh ki snam la jong. Ani, nga long thik kumba nga berbih ïa lade da lade hi. Nga leit shano kan mynta. Jingdon jingem jong nga ruh la lut lut. Yes. Hai da hai. Ani dos. Kumba nga shem mynta. Nang kordor ma me. Shibun. Pleng. Ba dei hangne kan. Ba sa ong ka ktien. Ka juk aïu kan kum kane. Pleng dei nga la sngewthuh mynta. Ba dei ka dei ka juk. Ka juk use and throw. Nga la shah throw mynta. Ngan leh kumno kan? Hai ra hai.